Kublai pi baro kiba sngap yang niga kubor ha ga niga por. Kebenta ma kwa ban yepek kalong syapang ubriu jong kapop. Ueu ne ubriu jong kapop. Ubriu jong kapop udeu Chris lamler. Ha ktien pareng ki ong anti-Christ. Kemut ubalong mar persya yu Chris. Chris ule bha, Chris lamler ule sniu. Chris uyalap yag bha, Chris lamler unyalap yag sniu. Kat kaba ule kalau mar persya bej yau Chris. Ubalong Jesus Chris. Udeu Chris lamler, udeu briew, ubadon ka jinglong, ka kum umran, ubarunar, bapaman. But ya une ubriu on pentrekam lane on influence dau setan kumbala tho ka kitab jipen pau kelenong bakhat lai ngin yepet ya ka jingmu jong upol ba utho spang uta ubriu jong kapop bada ka bang yepet ya kani ngiyo iru kumno batlano un mi uta ubriu jong kapop nadu kapo jong apostol Paul Petras pat kiway kadon ka nega jing klumar nega jing pen klumar spang ka jingwan utrai lane spang ka taga rapture spang ka taga jing senshar umarat klau bat spang ka jingwan jong utrai ben bishar kot yak perthai bat ka nega la jujia naga por skapor haga ba apostol Paul Petras pat kiway pat ki apostol ki jong Jesus Christ ki syam shitom hadu ka takta ban pensyai ban persuthu iki bangen namar bun ki pri ki bami ban pren wat ban ya thu leparu ban ong ba umrat khlau ulawan kasngi utrai kalawan bat kum tar ter pila ban yo i ka ne nak shiti upos ki Thessaloni nak shiti Petros bat nak ki we ki pri jong play ki khot nak tin ka jong play ka bala tho u after po tho ak shiti ki nong Thessaloni gumni ka shiti ka ba Thessaloni ka nong balai dekat ke penengkong haduk khat ar an chupule ya ka kum bakalong bangin siapet ya ka tin ke jongplay gong kumni tingi kerpan ya pi ko para bangai syapang kata ka jiwan Jesus Christ botra jongi bat kata ka jingalang jongi hau kenang bon open kitchen ya pi nalaga jingmot lemne pen khuslai ya pi lane da ka mensim ne da ka tin ne da ka shiti kumbanangi kumba kata ka sngi ka jong Chris kalawan what I bu unoru un syukor ya pi da ka kumnoru na ba kata ka sngi kan wan lem da Joshua kata ka jing phaidi bat ba on yo pen pau no yu tau briu ka pop ukun jong ka jing jot uta ubaya le persya bat uba pensarong ya lade persya ya balak persya ya baro balak khot blai lane bala jumane kat hadu ba udah song temple uplay udah le blai ya lade hato pim cukan mau ba man bang adang don lambat pi ngilia thu hapi yakine ki eke ru bat menta pia tep ya kata ba penpep knang ya ban penpau no ya u hakata kaya jong uhi namar kata ke jimayan ke jimbom nyo hukum kala trai lepa tang ba don uwe ba khang menta tat onda on weng no ya u on kumta on penpau no ya uta bom nyo hukum ya uba utrai Jisu un pen yap daga ji persat ki sentur jau pat un pen damno thiau daga jing pen pau kata ka jingwan jau uta ke uba ka jingwan jau kalong kat ba kum ka jing trei jong soitan daga bor ba dakla ba jing phla balam ler baro bat daga jing syukur ka jing bamhok baro naga benta kita ki bajot nabak kim syam la pediang ya ka jing it ya ka jing shisha ba on pen yaki na markane ublai on pha haki ya ka jing trei ka jing pakla bagin nget ya kalam ler nang ba on yo pen ram ya kita baro ki bom syam la nget ya ka jing shisha henry ki bala snopha ha ka jing bom hok kini ka tin ka jong blai ha ka to ka por ka balang Thessaloni ka don ha ka jing ki jumut ha ka jing khuslai namar kumul ong pi don shibun ki bri ko la wan ban kuran ban batai buat ban ya thu lepa ban ong bau trai ula deb wan
bau trai la dep wan ke jing rong no kala dep long bat kum tal ter don ru ki ba ong ba mentai ngila im hata ka por juk merat khlau bat hata ka por ka ba ka por jo ka jing jin jar ba kum tang yu i ha ka khot ban kong bat ba aru obser po prishai bat kan tui ki banget knang ba kin om khi jing mot ne khuslai shapang ka jing rong no kum ba kala dep jia wong ba ka ni ka jing rong no kam sempat la jia kata ka jing sensha merat khlau kam sempat awan mentang idang don kaya jong ji pen kre nam ta kata jiwan ka jong jisu bat ha ka khot ka balai bat basau uong wat ai bo uno ru usyukor ye pi da ka ba kumno ru kumbangala ong syakmat sipun ki jing patai ki bri ki batai wat na kita ki bakam kum kinong ye thu lepa tang sudan ni e ka ba pher kila batai kum ni kila batai kum tai kalong thek kum balong hakini ki sngi ba mentaru tang sudan ni e ka ba compare kiong kane te la dei ka dak umrat khlau uni te la dei umrat khlau haba mi nang kong ka ATM card ki briew ki ong ki perkhat bakane ka la dei kata ka syap umrat khlau nang ta hadin mi epic nang ta mi so adhar card bat habala mi uni adhar card paro kari India khamtam kane ka jelame khalaya jangi kala khenyu namar baki perkhat kane tela dei ka syap ka jong murat khlau komta don kiba tre don ki pom tre bat komta ter kalau don ki jingklumar nang tang yu isu menta mi sene ka vaksin kane ka COVID-19 vaksin mangu i haba kane ka vaksin kala mi ru ka jelame khlaya kala klumar thlim lem namar baro ki perkhat imat kane kala dei kata ka syap jong murat khlau kane kala dei kata ka plan ka jong murat khlau kata ka long ka AME ya ka bajia hare ka pong aku aping ye pek ba kumno ba nginam shu shepting rumah ya kane ba ye katai hari ngidon kaman phais ka tin ka jong blai ban pek banu jon ka tin ka jong blai hato kane ka dei ne em ka ba kum kata Yu absal po ong naba kata kan om wan lem da Joshua kata ka jing phaidin bat ba on yo pen pau no yu tau briew jong ka pop ukun jong ka jing jot uta ubi le persya bat uba pen sarong ye lade persya ya baro bala khot blai lane bala jumane kat hadu pau da shong ha ka temper ublai uda le blai ye lade wong kan ni kan empat jia setia lem da Joshua kata ka jing phaidin khot ka basan wong hato phim ya kan mau ba man bang adang don lem bat phi ngala ya thu ha phi ya kine ki e ru ka ba mot ba upol man bau dang don rengkan begini ki bangai apo Thessaloni ula jupan kan mau ya ki ula ju hikai ya ki ula jupan syai ya ki syapang ka jingrong no kumno ba ka jingrong no kan wan bat kumno ba umarat khlau on mi pau Henry haba don shu markmat batki kila wan kita ki briew mo ong epi ban persu thu ban hikai da kum wai pat bat kum ta la ban khi ki jumut ki banget po Thessaloni kum tau apsapo la haban tho in ki city ban kentu ban pensyai biang ye ki bakinam day stia ban shu ngai kilomar reki haban pai syakaktin ka jong play perkhat ye ke e bla dab hikai na ka ban ta jongki hak ka dekhot ka ban riu wong bat menta phia tip ya kata ba pen pep knang ai ban pen pau no ya u ha kata kaya jong u hi u batai ba ya kata ka jing thmu jong rat khlau la pen pep kadang ka kentin ka baong la pen pep ya kata ka jing thmu jong rat khlau la pen pep no ong ka tin ka jong play la khang no da mun sim khu jong play ba onum la setiaban pentrekam hakapol jong ka balang lane hakaya jong ka balang kat baya ka balang ompat rong no onum la satia ya ka ban pentrekam hanrei ka tin juplai ka ong shu kumni khnang ba on pen pau yu u hakaya jong u hi akwa ba phin yo pha ya ka ni ka jingmot kaya jong u hi onum la setiaban pentrekam hakaya jonga ba jong phi menta unam la siban pentrekam
hakaya jong ke balang onamla on sepentrikam hakaya ke jong uhi ondala rongno ega balang kan wan kaya jong umrat klau tagalong ke ba tin jublai ke tu hak de khot ke ba briew ong khoi ke ta jimayan ke jing pom nyau hukum kala trei lepa wat mentaru ke don ngila bano tang ba don uwe uba khang menta uta ubom nyau hukum onamla banle don bor kumu ong ipianeng uman simakut onam patsya ya umrat klaban pentrekam ya gejing temu jong u namar baka balang kadang don henre ondala rongno ya ga balang man simakut ro on rongno hangta umrat klau un sami pau bat un sensyar katogat nepor bat hadian nangta Jisu un sawan ban penyapno ya u dah kejing pesat kata kesentur ke jong u ong ke tin ke jong belai bat on pendamno ya baro kita kejing trei kam ke jong merat klau ku mung i ke dekat ke bapra hang ni pin yo i ya kejing krau ke jong trai Jisu tin ju belai ke ong on sa penyapno yu tau merat klau dah kejing pesat ke sentur ke jong u modor ya ke bor ke jong trai Jisu tang persat umrat klau ulayap haleluya hakat khot ke ba kendai ba shipau ong ba uta ke kamu uta briew jong ke pop uta Chris lam le uba ke jingwan jong u kalong kat kum ke jing trei jong u syaitan da ka bor ba bat da ki dakla bat da ki jing pla balam ler baro bat da ki jing syukur ke jing bom hok baro na ke benta kita dibajot gua pin sampa ni kedon kentin ke bong dak kita kejing syukur kejing bom hak baro na ke benta kita dibajot om dei setia namta ki briew ke jong blai ki ba em haleluya rei de na ke benta kita dibajot om ke tin ke jong blai kini kala nang syai syu ba umrat klau un tradon bor hadin kajing rongno ya kiluku un pen pai ke bor ya kita dakla ya kejing pla balam ler baro bat pan syukur ya kita kibajot kemut kibela don lepa ha kalenti jong kejing jot om dei setia na ka banta ki rukhoj henrei ya kibajot ong ke tin ke jong play na ba kim shim la pediang ya kejing it ya kejing shisha ba on pen em ya ki kita ki bom tre ban pediang yau Jisu ya kita la ong kibajot ha ka khot ka ba kat way bat kat ar wong te namar kane ublay un pha haki kemut hakita ki bajot hakita ki bam shimla pediang yu Jisu ya kata ke jing trei ke jing bakla bakin nget ya kan lam ler kenang ba on yo penrem ya kita baro ki bam shimla nget ya ke jing shisha henrei ki ba skubha ha ka jing bom hok ublay un pha ya ke jing trei jong ke jing bakla bakin nget ya kan lam ler kenapa on yo penrem ya kita baro ki bom langit ya kajing shisha kitu ki bom tre ban nget yo Jesus Christ kitu bakan taj ya gospel ke jong Jesus Christ ha ka we ka singi bulan sapa ya ta kajing tre jo kajing bakla bakin nget ya kalam ler bakin nget yo Christ lam ler bakin nget yau ta unang ya thu lepa balam ler kenapa on yo ban penjot no ya ki banget lane ki rukhoj kim don banta ai ha kajing sensyar ke jong murat klau lane ha kajing jenjar ba ki don ki bri ki banget ba kajing rono kan long ha pedeng kajing jenjar ba don ro ki banget bahkan wan hadin kajing jenjar ba tang ba itep ye ne ka wei ka tin ke jong blai ke thu shai ba kajing rono kan wan shwa kajing sensyar jong murat klau ba shwa kajing jenjar ba kajing ketu kalong to ngin om khi khuslai dong ngin om plum arjilmon henrei ngin ngai bat shakri shirham yutrai ba on sham yangi ba Vietnam ban ye sham bat utrai ha ka ta sngi ba utrai wan ban shao no ya ka balang lani ya ki ru khu ki jong u la phimpat kalabamon phimpat pediang yo Jisu ngai bat pediang yau Jisu ha ka da no jong phi menta bat em ke jing em wa pensubha ya u man ka sngi khna mengin yo benta ya ke jing rono bat pengin like na ki ne ki e ki baro ki ban set jialong pengin like na ta ka jimbitar ke jong play na ka ta ka jinjen jarba ka ban sajia
ha ta sngi na ka manta ki ba jot ko mili pe na ka tin ka jong blai ma to blai ko khui phi wei phi pa ro nge ba nga twai bau blai shisha on ya rap yang i bigla ban em ta ka jingem ba pen subha yu blai bangin long kita bela kre hala sngi ban ya sham bat utrai bat ru bangin am shat ban shat kan ting hat ka ji kai ki ba pher han re dongin yang skam hak tin ka jong blai bat ban shakri yau blai hado ka bakot ublen kor khu amen